simpan ai kublai ban priang subhai pi bro shone channel jangi te kan por ba clip mar ba manta topik ko bang yang yele kan por ko long sipang jing thu khana la ne story ko badon halendat jong ko we ni jing ruai ke ba jing so tanat ba ban ruai ka kham tam ha ki jing seng yalap bat ki jing seng ribai ba kata ka jing ruai jong ko nembar aspa nyop riu bat aspa prapusau na ka ba kham rim ko badon ha kot jing ruai jong ka khasi jantia presbyterian assembly jong ka balang presbyterian hari India bat kerteng jong ke jurwai kelong kumbang along atrai babha ya kan jing ruai la thot ka we ni ki nong tho jing ruai ba pau nam jong kari England kata ka bolong ka we ni Kristan ka bakerteng ka Charlotte Elon hakas nam sia jar phas pa lai pusan ka Charlotte Elon long bakalong ka we ni kita ki nong tho jing ruai ka ba pau nam ka badon ni ka sap ka bakerpang mat kum juru ka nong tho kon ka bala im na du ka nam sia jar nyos pa prap kendai hadu ki nam sia jar phas pa nyop huai hakipor pa kadang syait dang khlain laong baka Charlotte Elon la long kata ka beriu ka basmat ka basting bat ka bakloi ban yarap khamtam ha ka liang kikam ki jam la ka long ha ka balang lani ha ka imlang salang bat ka long ru ko beriu ko biai tre sitom bom judon por wat ban song thai ru hanre long baka jingjia ka bas musik la je jing im ko jongka ha ka bakala don live host nam kerta kala yo ya ka jingpang ka ba kham serkhei pha ka jing im ko jongka ha ka ba kala penlong ya ka ba kanum la su ban ya ban yeng la ne ban ktre ban kata bat kata ka jing sitom ka ba serkhei ka ba la penlong ya ka bat jongka ba kanum la su ban tre ban kata bat ban ya ban yeng long ba klon ra jing mut jing perkhat ka ba bunjai ha ka jing im jongka kham tam kala long ka jing yele ka ba khrau kham tam ka jing im ka ba kanjaman sim jongka bat nadu kata ka polong bakal laju perkhat da dekum kata ka breu kebom larkam su hak im lang salang bat ke badap tang dagi jing perkhat khuslai nomor ka sngo dekum kata ka breu kebom don dor ai su wat khmat jong ublai bat sisin ka we ka ngil ong ba we ni kinong nyelap badai nari Switzerland uba kerteng usisar malan ulawan kai haying jongka bat kan ba kidang ya keren bat ya khana hang tal ong ba uta u nong yalap ulah keli ya ka Charlotte dak boong hatu kala penyesuk ila de baru boleh haka baningkong laong ba Charlotte kala pen i ke jing dom u namar ba kasngol de kum kata ka beri bom don dor ai su andre hadin laong ba kala pan map no u bat kala ong ru u ngadak wa e ban wan sau Jesus Christ andre ngam tip ngam le kum nu namar ngalong ka beri kum nang tang ban ya ban yeng bat ban le ai ru ngamla bat hang ta uta unong yalap usisar malan ulaong yaka wan kumba pilong bat kita kentin ki jong uta unong yalap long ba kila kata bat kila penkhi sisa hadu kata ya do nut jong ka Charlotte bat dailing ba kata ka jing kendu jong ka bat uta unong yalap long ba ka Charlotte kala IT la ka jong do nut bat ka jing im how Jesus Christ om da ka jing trailer ni ka jing la ban le jongka iki kam ki bakrau na ka benta ka jong ublai henrei kalong bai da ka jing e ba ka jing ai ka jong ublai bat hadin ka tu ka nisnam hapadang ka ta ka jing pang ka baban ye kamat ka jongka long ba ka Charlotte ban penslur la de ban pen scam ye ka jing yadai ka ban jaman sim ka jongka ba Jesus Christ long ba ka la tho ye ka jing ruai kumbang along atrai babha hakas nam chejar praspa lai pusan kebala kelalong penban kum kata jing ruai ke bakrau ke ba penkhi bat kata ke nut jeng pun ki breu bangin so scam ban wan sau Jesus Christ kum bangilong bat nang ta long bagan jing ruai ke kelalong kum kata jing ruai ke ba pau nam kebala jing ruai bhaya ka kham tam ha ki jing seng yalap ban khot ye ki breu ban IT sikhmat bat kadai ke we ni ki jing ruai ke bala pendon kam bha da we ni ki nong yalap bakrau jong ka spas nam ke ba arpho kata
Billy Graham hagijing yaseng krusit jong bat kalong ro we ni gijing ruai ke balak ta mai ke nut jong kibreu kham tam hagijing yaseng yalap jong Dr. Billy Graham bat khubor jong ni gijing ruai hadu menta mene kadang yai khot ba nyumdon kam banlong ta kibreu ki bajanai bengin wan soble ndre ngila ban wan kum bangilong lai ngilong kibreu ki balajot balaram nei ki bapom bat ki batlot ngila ban wan Yesus Kristus kum bangilong bat ubleru pediang ini kum bangilong ada ngiwan dak dok nut ke basisya nomor 8 em ini dagi kam ke babhala ne dak kerdan ke bangidon handrai 8 em ini dak senam ke Yesus Kristus bat Yesus Kristus udang khot it hadu mentah bangin wan kum bangilong kampel langilong ke bala pop ke bala jot bat ke bala ram don ke jing map hakasnam ke Yesus Kristus Tiada mata kan dengan porna petkut nak cuang ni ingin sesempat hakawai ke beliau. Kublai si boni pi barok.